Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kokong SUMARLIN SHANGDIAR kokun jo ikong biola SHANGDIAR bam kwa hedwar ublay but Modelson and Sangma nakasnong Potjaud Southwest Khasi Hills District kalayo ya KYRDAN Ph.D. haka subject Environment Engineering naka SKULBAH National Sun Yat-sen University Taiwan halor kapang Biochemical Composition of Desmus quadricorda with different spectrum on algae growth and agricultural waste feedstock for biobutanol production using genetically engineered Clostridium strain. Kokong SUMARLIN kalaya yakni kajing pulia hapo kajing pet benya jong Professor Yuan Chung Lin. Haba ai jing kren kokong SUMARLIN kalaya thu bakari Taiwan kala ai jing yarap lingba ki scholarship. Bat namar kajing remdor ha kapuli puthi kokong SUMARLIN kala shimya ka kabu ban hikai school ru ban pendap penbiang ha kaban pendap ya kajing pulia Ph.D. Nalor kata kakong SUMARLIN kalaya thu rubah ha kapor bawan ling shop ka klam covid khat khandai kala syam jing e shikat day namar ka jing khang dam ki school bat ka yo ka kot ru kala duna bat bun sien kala don jing thmu ban i no shiteng por ya kajing pulia Ph.D. hanrai namar ka jing kot jing mut ba kala bu nadu bami nari ban pendap ya kajing pulia Ph.D. kakong SUMARLIN kalaya chakmat ha kajing pulia tak hadu bakan dapoi sya kajing job. Kubli shibun epi baro kakerteng jonga de SUMARLIN SHANGDIAR national pajut nasyatan mokruan. Kendiat aga bede ba kajing ya lenti ka jonga hadu bangan de yo ka bangan pendep de ke degree. Kalong kajing ya lenti ka bajengai ka journey ka shim yang hadu nyosnem te ngidon shibun ki students na po India. Tambah kibun hi kidai na po South India but North India. Kendiat hi ngidon na po North East. Kidon katukat ni na po Nagaland na po Manipur. Te hakapor pangayo ka admission ngayo ya ka university scholarship. Namar bah Taiwan ngidon shibun ki kini ki scholarship ka badai na po ka Taiwan government na po ka Ministry of Education. Ngidon ru sa kanika university scholarship. Ditambah kani ka university scholarship kadai tang license hadin nang tu pat kasyong haka jingade ka jongi pat ki professors laki mo laki lan em bakin siu ya ki fees namar bak tuition fees kalong ka ba rem hadu kata kata te tambah ka university ka sha yangi bangin tray part time kumka ni ka student work permit ka ailat ingi bangin tray hadu aphokan ta ha ka shitayo te kala yarap yang shibun bangin pendap ya ki jingdon kam mo te baro hi kini ki international students ngi ya tray part time ha ki schools ki don ki batray ha po ki industry te mga pat nga yo ya ka bangan tray kum ka English teacher, English as a foreign language teacher, haki schools, haki kumjur haki niki university. Tengah sedang na tu kini ki kindergarten, and then sakini ki elementary school, nang taki junior high, ki senior high, but teng a tutor ki niki private tutoring. Te hakapor ba jana u COVID. Te kala syam jing e shibon yang i bangin pendep kala nang penslam shu ru kumju ya ka program ka jongi namar ba ngihap ban letrai hapo ki lab te namar ba jana o covid kumtu kala penslam yang i namar ba kala don ka lockdown te ka kumjuru ngimyo shu ya ka bangin letrai haki school te kala kta yang i shibon financially namar ba ka fees ka tuition fees ni hap hi ka bangin siu pendep man ka semester te kala don shibun hi ki jing e ngala bun sien hi ngala perkhat ru bangan i no bangan quit no ndre ban le kum taru kalong ka bajenjar kum nongin ni phai thali she yeng mo khlem ka ta ka degree ya ka bangi la thmu ya ka bangin wan ban pendep te teng ngingop ru hakini ki gilong depressed ru namar bangin tip shanungin phai ke ka bangin ne nangnungin yo jingarap namar bangi sa jingai na law ka jong ka yeng bangin mo bangin share ya kita ru kamdong ka basuk bat kata kam dei tang bat nga shibun hi ki kiwe ki students ki ba mat ki ju hi ki jing e
teng lingiyo sa kini ki family pressure ngiyo sa ki workload ki pressure sana po ki professors na dayo lay sa ka reject lay sa ki paper ki jongpi ta ki lanang at shu mo nalor pa ngila along down lupa te ka journey hi kamdei ka ba suk lani kala ban yep hair bat ki way te hendrei ngashet kan mau ya ka dukhot no Jeremiah ka paong for I know the plans I have for you, the plans to prosper you and not to harm you. Te kaya ay mensim yang ba ladang amat ya kum kini kumno ke nganyo ya kata ka jingjob. Te kumta ka kalong hadu nyosnem hadu bangan yo ya ka bangan pendep mo tinga finally nga defended ha u benai Julai jom tau snem te ai ngu si sayo blay ba syamla ino yang wat lang ha ban ya shibun kini kijing nga ha ban ska jengai na laki bahayeng ha sem hendrei imat pat niyo pat ban khet yo nu so mo hadin kat ne kijing shitom ki bangi ha ban ya lengba te kumka advice la ne ka suggestions ka banga kwa ban ai ya ki la ka de yano ru ki batmu ya ka ban beteng ya ki jing pule ka jong phi shabar ba yimdei bangin du jing kermen ladang yimat hi ya kini ki jing jar kumno ke ni niyo ya ka ta jing job kamdon ke ru ka bangin yo da ka basuk te yimdei bandu jing kermen ladang il abu hi ya ka ta thong bangin pendap ni yo hi ya ka ban pendap hadu bakut te tangkat nehi kublai shibon